Kasih balang, sautrik ubanawa lai arjar apnreu. Kajing pelen gospel kat ku Matius, karenong kaba arpo dekat kat nyo hadu apapra. Hak ta kapor kat bau Jisu dang likiu se Jerusalem. Wala khot kerpang yaki kat arngot kisendan, bat halenti wala ong hakmi ngialik kiu se Jerusalem. Bat ya ukunu breu ens IT hageling do rang ba bat haki start ai. Bat kin sependem ya u baniam. Nang takin IT ya u hagi gentil. Ba un syak arkiben syak sempat bat syak sak narpna. Hendai en sependem ipat ya u hakasi kebalai. Tega kemi ki khun u sebedi kelawan syak u lem bagi khun jangka. Bat da kaba dem ngon hakmat jang u kalak repat na u kumta ula kelia ka ayu phikwa kal jawab ya u to hukum bakine ki khun jonga argut kinsyong uwe hagamon bat uwe hakadiang jong me haghima jong me hadau Jisu la jawab phimtip ayu pipan phila mu bandi ya ka khuri bangade bandi kilo ong u ngila wal ong haki phin sadi ya ka khuri jonga handai ban syong syakamon jonga bat syakadiang jonga kam syong hanga ban ai handai kadai na kabenta jong kitu ya ki bala manglupa da ukpa jonga haba kispongut kliyo sko syapangane kila bitar ya kita ki arhut sipara kum tau Jisu lakhot yaki syau bat wala ong pitip bakinong sensyar jok jentil kila dan bor halor jongki bat ki bakrau batri jongki kila trai kli halor jongki kamde ban long kumta hap deng jongpi hande unono ubakwa ban long ubakrau hap deng jongpi ude ban long usyakri jongpi wat uno ubakwa ban long uklidu hap deng jongpi ude ban long umrau jongpi kumba ukun ubreu syem lawan ba enduk syakri ya u hanrei ban syakri bat ban ai ya kejing im jong u kum kejing suspa ya ki babon ka gospel jong try kejing ro eme ku Kris ki kentin jong ka gospel kin sai ya ki pop jong ibaro kin sai ya kejing ja jong ibaro kin sai jing pang istam jong ibaro